ya kun kasi jungi batu priu beti blade ya pen kuil kha ngas ngau tanat chisha ka jing ther tang ine kong ya gitu ki briu ki ba matla hapdeng ba don ki mat ro ine kong il ong kana ki video ba don ki ba wan supe batlate supe ine kong ilakran ya ka ba de ya ka ba shisha halur ine i ba shat ngan nagbanta ban yada ya ka umyam ban thau ya ka project resort bat spa de shisha ka jangkren nei kong ila ong ba don ki bon pet sulai kumta gain don ki ba pen i ya ka te ka jingslur ban yada kumbale kumashat ngan ini ba bat ini ba shat ngan sakan nus ngi ken ya shat ngan kumne be don ki ba don lem ban ya krishan lem halor khane ban persya ya kane project ine ikong ila ong ba don bala ban pendem ya kane bar ila ong ru ya kane ba hadu kane mo ki ibeng yangi ki khasi ya kun khasi jongi briu ba sha thangan hangne long shu ki long ying long sem jong u haba ipe ya u langba ka fun langba ki photo ki jaw ko mat ba briu jongki ukhun ukti ujongki ushat ngan nagbunta kari bat omdon bawan takweru ka sing bhalang man krishan hangne sheja ketu ki sing bhalang shisha hakapor ban khendeng dukan ban check license khendeng kiat kiami shabar sha surok bat mentah hakasngi keba dei ban yada ya kari ya gazela omdon bami shabar tang weru kesing phalang asli saya ngelamat pai jangan pai ele sampai ele pakai gerai kita dikan kalau itu ada kan no amjing shot dan mak ban kendan ni kan ada proyek long ini beri long show hadok kena sakat non sya ha hadok non sya beli kadang saya hitam terung ke on dong show tak kami bapak jangan tak nak kerja mat jangan bukan sama kenyang leben ya kun kasi jungi batu priu beti blade ya leben kuil kha